Ki pulit jong ka East Khasi Hills ha kasi Saitjaiñ kila kem ya Nongialam ka Khasi Students Union samla Austernik Marbanyang ubri u Assistant Finance Secretary halor ka jingsuba jur ba donkti lang ha ka jingshah pyniap ki armut ki nongbylla ha Ichamati. Yu samla Austernik Marbanyang la kem na jail like dom shalong but marsin kem na ra ashwa ya u Shah Police Station but hadir na ra Shah Kashari District Court bantian bishar. Kayeng Kashari District Court kala aibor henriu sngi ya ki pulit bentok yu samla Austernik Marbanyang. Nagalian ki pulit kidang penlong ya kajing tokit penlap shu ya ki brio badan keti ha kajing penyap ya ki nongbylla jylla ha Ichamati bat maulai mauro. Nagalian Superintendent of Police ka East Khasi Hills Ritiraj Ravi ula kentu ya baro ban penne ya ka shongsuk sngan ba ula berngem ru ba kinu ki bashim ya ka an ha keti kinsha pincitam kat kum kikindan an. Microphone, glory! Microphone, glory! Islam, KSU! Islam, KSU! Islam, KSU!